Kabenta kabasau. Haka step kababot kamedo jong kasafi kayeng haka kamrat hiya jong kasafi rengkat pat kata kamula hakati jongka. Bat haka takapor kapenki ya kasafi. Barkat ba kasafi kadang pelit yaki kamat jongka suki pasuki. Kayo ikan san da kamedo jongka kabayeng hangta haka kamrat jongka rengkat barkata kamula hakati jongka. Terat kakendit nakataka jingyo tiya jongka kata kapor. Kamedo ko balai safi kata poru panang tiya kasafi. Medo namar bakade kasngi sonde ngasukwa pan tiya sngi. Kamedo balai pamdap tiya re kikmat kibaat lai kumbawan cengai bamanen med kasafi. Medo ngadon hayengi kakamle syairo ngamsuk lang bagamat jonga nakatakaw nga tiya sngi. Kasafi kasyule menle akata kapor kumbam bena kumbam jia ro emanen med balai mendo pikali kumta. Kamedo nga ngadai kamedo jumpi ngadon ko hok bantip kasafi wood kaki nakataka jing thia jongka bat kamut ban mi nakataka kamera Henry kamu kata kapor kamedo kala bat ya kati jong kasafi. Kamedo ki bru ki bastat lada ki yo itang ya ka sanro kilas ngotho pechani safi ngam ko bantip syai phalai menen men tang bakan mau kanai kadai ke jing bakla ka ban nangkong jongpha bat ka jing map ka bakhaddo nakaliang jonga lada ngayo i sajisen kumne ngana mapshu ngan yatho ya kan jingle jongpa haki bahaye ngasam jongi paro kasafi ya kata kapor wood kapan kendra ya ka kati jongka nakata ka jimbat jong kamedo bat karung yelde syakam rasyat berkadi ya ko umshiklat bat ka shule menle kata kapor kumbam dan ka ke iru ka bajia menenmet Henry hapok ka jimbut bat ka jimperkhat jongka kala dap da ka jingting baka medo kala yo i yaki ke baro ke bara jia hapeng jonga bat usam tip on jia ayu patmenta usam hakawe kaliang pat ulet syayeng mane udwai ya ublay hakata kapor ba ublay umpen iyaki ya kalat kalenti pat ba ublay undon rengkat lembat ki habaki shim ya kanogono ka jingrai haka jingim jongki pat endalawai ka jingeseng u aingu ya ublay endala poy hayeng ushim yu shabi jong ka pai jong pa jong pat umi national markat ba udang mi national kumta ukondo yaki arngut ki perlok jongu ki bayajan bahabat usuk bat urap usam ule menle kumbam yo ya kita ki perlok jongu bat ubeteng ya kata ka jinget enti jongu ban kendu saya weipat perlok jongu bakerteng ujoni udai perlok jongu uba unjui le school rengkat padu bat enda ula kendu ya ujoni ulapan pisana ujoni arpo hajar tangka ujoni ru namar bolong uperlok ubay badu uai ya kata pisa arpo hajar nak bentajong usam barkat ba uai ya kata pisa arpo hajar usam ukliu balai medan kam hadok kat ni ka pisa barusam la juba ba kata kapor balai ngadan kam ya kan pisa arpo hajar ya mentai ngampat la bani thoyeme Henry masyukwa bani thoyeme bangan lek Kolkata kublai shibon joni ya ka jinglong laklo jongpi bani rap yang haki por banga shem jinge haden jongani umino nakata jaga baru usyong hagawe ke dukan baru ushim ya ka we ka diary baru tho hagata ka diary haden ba udan deban tho ya ka jing tho hagata ka diary ulet hagawe ka STD ban call bat hagata ka por ufon syapo Kolkata hapo Guwahati bat hapo Mizoram hajan jong kata ka STD kedon kedukan jong henmen jong ka safi haden jong gani usam ulalit haki jaga ke bakham kendong bat hangta ulas tang ban kren maroi bat hangta ukhen ya kata ka jing pelut jong hagata ka jing etho bat ukran halade hagata ka por lada ngan yalam pet ya ka safi kandon ka pulis kes kata kalong ka batikna sakabay kasnong kan sa penlong ya ka dorbar bat hangta kita ke ba persya yang ikin sakran ben kin sakran kho yang ki pulis kila ban yalam ya ipa jonga nakamenta ban tokit kan sa pau ka kerteng jingi hakot kobor ki pulis kin tuat yang i kombat tuat yakin nong le kam sniu ula perkat kata kapor ki pulis kila ban wat yang ha shillong kila ban wat yang ha juai kila ban wat yang hapo Kolkata hapo Guwahati hapo Mizoram nang ta ushim jing khenlut ya kita ke jaka ke baki pulis kila ban wat yau namar ba udon perlok hakini ki jaka ki pulis kilaro ban yalam ya ikong lili ya usuk ya urap bat ya ujoni namar kini ki biru ki khamia jan bat nga bat ki tibru ya kata ka jingede hapdan jonga bat ka safi
nang tahu khainlot ya kita ke jaka ya kita ki briu kiba ki pulis ki laban lej ki laban tokit Usam ula draft ya kata ke plan nak benta ban yalam pet ya ka Safi nak snong jungu bat kata por upper kat bangan don kam ya ubriu ba ka snong kam itho bat na eken ngan yo kumuni upper lok uba ka snong kam itho bat banot ban res nak benta junga bat ubanot ban ai jaka yangi bangin sa bat haden jongani umi nak kata ka jaka bat ula poi hajuai endala poi hajuai ula kendu ya u classmate barim jungu uba kerteng ubor Hoj ubor bat Usam hakapor bakile school kimdon kataka jingede ubor hakapor bakidan le school ujuyo sho ujuyo mai bat kinong hikai bat ki pulis Usam haba kundu ya ubor ubadon ka business bandi johor hajuai ubor udap daga jingpela haba yo iya Usam peruong ya Usam hakatapor ani Usam uparlok barim syaimalaikum ni Usam hakum katakapor uklem penle no ya kapor jungu bat ulai tholut ya kata jinge tho khana ya kata jinge ka bau kundu berwong ya ubor ha kata por hoj ha kapor bangdang le school ngim da don kata jinge dei Henry bentang akar par ya me ngadon kam ya ka jinge rap jome de tang ma me ubala ban hirap ya nga sakweru hasnong jungi omdon uweru ubru ba itho ya me ubor ru ha kata por klem kernga ula kloy ban hirap ya Usam ha kata jinge jongu Usam hakata kapor ula bataya ubor ya ka jaka ya ka por bat ya ka tarik kaba unle shaw yaki bat haden jongani Usam ulai biang hapo jongka STD nakamtaban phone bat hapo jongka taka phone jongu ula kran bat utau bru uban pengkreyu ya ka yeng bu unsa ya ka jimbam jengdi bat ya ki katu kat ni ki tiar gitar baki don kam Henry hadok mentaro Usam umpat tapisa nakbantaban mi national bat hakajan med wan pai biang national najong bat enda ula poish nong ula kendu ya usuk bat ya urap bat ula pan pisa keliang naki arpo hajar tangka usuk hakum kata kapor ukulina Usam medon kam leyu hadu kata pisa nalai iya me na bonus ngi menta me ikul mar bahar komlong jome yutho se ke jing plan jome ke jing mod jome bat hadu kata pisa medon kam Usam ula ong biang ya usuk kata kapor lada mila ban pembiang ya kata pisa la syai bat lada mem laru sumaban ong lupa kenang mengalaban pembiang na wepat bat hakum kata kapor usuk bat urap kila sei ya kapor syaki bat kila kensyo ya dipisah bat kata kepisah ka dontang sipo ajar bat urap ulo ong ya Usam kata kapor pisam me melong perlok bolong kum upara jongi lada mendon kanu ka jing ya thoyangi ngikloy pan yerap ya me ngikloy ban ai wat ka jing im nak mtajong me Usam kata kapor urakhi ka jing im tengam don kam tangba kajing sya syo te pensa kendoi trai urap kata kapor sya syo balingin sya syo urki Usam ngashukran kaipi ngamut ban lei kol katapi nganja kum tu kumba arpnai laibnai bad hadin ang tangan sawan pai biang bad hadin jongani Usam ulai pai syeng jungu Usam ulak hen tik ya kata kajing penlut kajing pensep melu ka bai lei bai wan ka bai sa hangta ka bai plidar na betaban ya tho akut perkumta ter ulak henlut ya kata ka bailut bicep mat menta salaisngi kala dei kapor nak menta jong Safi bakan ya tek senjat bat utau briu Usam ulak kendu ya kalili nak mentaban ai kubor ya ka Safi ba Usam ukwa ban kendu ipi hapo ka cyber cafe hakapor laibaji janmit hakapor janmit laibaji Usam ukundu ya ka Safi hangta hapo cyber cafe Usam ula batalut ya ka Safi ya kata ka plan jongu empat hula ong ya ka Safi hatapor Safi baik bahasa ni hado mentaruk ngimpat stang ya kan ni yat enti jongi perkat arsin ngati hadin mangla perkat sanibha nga perkat lagi spasin bat hagabak hado ngamban singan shim ya kan ni rai Safi mentaruk kampat dir kapor ong shikentin pi ngin paidin no naganigal plan jongi namar mentakas ngi kadai kasngi hado bangin ya kendukum ni namar hadin laisngi pin sate senjat bat nganom kendu syu ipi tat hadu kata kapor bangan syau ipi na ying perkat bah arsin Safi perkat bah ya gani namar wei bangla syau ipi na ying kam don lat don lenti syu ingi bangin paidin ka Safi ka syu ngap jar kata kapor mun hagat komit bagi kendu ka Safi ka bun ketin kan pa Usam par usngap jar Henry mentapat Usam ubun ketin kan pa ka Safi ka ngap jar ong sa ka Safi kata kapor Sam kat ni ki bala jia haka jingem jonga bat hadung kat kata ka jing
kabab hikloi ban shim nak banta jonga kat kata ka lengkor kabak hia hikloi ban jit nak banta jonga sam ngamdon ka jing artatin ngan lej rengkat bapi ngan lej kat sebab hilam yanga ong so usam kabyang safi hagasi tho deng pin sapnier senjat umta hagasi palai menmit kata hagas step jong ka sngi tho deng ngan ap ipi hakardop jong ka yeng jong pi ngan ap ipi hakapor shi baje but hapo ar baje thik ngin mi nagane snong jongi pengkre kitiar kitar pi naira ru em like no tangki sabti ki ba pin phong ilade but trafio ya kalat mi na yeng safi perkhat arsen perkhat mentaro ngadang ailat epi bapin perkhat ong saka safi ngamdon kam syuban perkhat henry tangban le ekakam pishuan be hakapor ba philabo ngan mi na yeng tangba sha ke ngin le ong so sam sha kolkata ka safi shedo shitangin le ani ka cinchingai to kabyang e usam umino nagata ka cyber but ka safiru kami nagata ka cyber but kalai phai sha yeng usam hagata ka janmid ula phone yang sha kolkata sha guwahati but sha mizoram hakasi ka babodru usam ula wan biang hagata ka jaka but ula phone biang sha kolkata sha guwahati but sha mizoram but man kapor haba wan sha kata ka jaka uju smart bandi umso hagata ka dukan jong utau henmen jong ka safi kasafi hagawe kaliang kala pelum pelang ya kita ke janjong ka bakan ra Henry ke jing baka kendu hakata kapor ka wat ya ki dokumen jongka kum ka certificate school ki marksheet jong ki school ki birth certificate kala kum klat ya ka jaka bahae ka bo ya kita ke documents mentah kamton porsho namar lashai ka sngi ka dei ka sngi bakan penihir senjat bersibet damet hi usam un sawan syau ya ka hakata ka sngi palai baro chisngi ka safi kam nang shu pan trekam ba kanang jan kata kapor ka sngi kala no andal po jan mit ka safi kala dap da ka jingting kat ba nang mi ki kenta kata ka jingting jong ka kanang kiu hakata ka ju ka jan mit ukpa bat ka kmi jong ka safi ki wan ban the jing the na yu nakam ta ban bangkre ya kata ka sngi bakan penihir sanjat ka kmi ka safi khon pej ngathet ayu nakam ta jong phi ngala thet yang ni ka sabti ka basaw ka barem dor bha ka bapi kwa ban phong pej uni ulokat ksiar ba phin sa ding la shai kani ka sati pat nak manta jong uta ulok jong bha ba phan sa tho arkumta kat ba kanang pen ya kata kitiar kitar nak manta jong ka safi ka jaw ka umat jong ka kata ka por ko umat jong ka jingkemen amar ba ka khon jongi kan sakenjo sa shakawe pat ka jinglong ukpa ka safiru hakata kapor habau pej jaga kemi ka safi ka jau umat uru ukudup ya ka safi padu ong ya ka safi khon ngarung andap da ka jingkemen ya ka ne ka ski mapin yet ho phi long shisha ikhon ba tip ski jong ipai me baro shikata phi long ikhna iba tip ski bat phi ai ra ya ka burom jong ka ying jong na ka por shakapor pat mentale ka ne ka kam ka ba kentang ka ne ka jingit ho jong phi kan long ka burom ka ba khrau ya ka ying ka sem jong ngampoi kan mau baik khon jingi hadukan ni lasan pun sen habang apej pingan akan mau sa ya ke por ba pinang kena pat ngam kan mau ngampoi kan mau kumno pila he pelasan ba pila kenjo shadow kan ni kardan ngas ngau sarong si saya pi khon ukpa jong ka safiru hakata por ujau ka umat jong ka jingkemen ka safi ka bapli haba ka pej ya kan ka jingi jong ime ipa kalau kata ka mensim jong ka kumno ngano bantok ya ipa ime kini ka jingi ai mei pai iji ki pen pawanga bangapat hang ni ngale ka kampan peniap yaki ani kordit yang akon ka batam sneng ka pet sa kamra jong ka bar ka yam hang ta ka kini ka bangale jayu yang kumnungan not ban sim kat kini ka jingrai usamro ula ai pore nga bangan perkat balai kenya ngam ju snap ya ka jing ong jo usam baro si benai yai ai por shu yang bangan perkat nak benta ka jengsuk ka jingmen jong ime ipa tangba ngan le kum no kit ngan laban im klem usam na i chi sha yo usam menta larang le rengkat pa usam kan jia ayu ya kata ka jengkermen jong ime ipa jong bat hakum kata ka por ka safi ka thap ilade bat kala ong jia ayu yang kum no ngan not ban syukur ya usam padang ne bat kata ka por ka dua ya blay sing madon rengkat lembat nga ayang kata ka por ayang kata ka jeng slur pangan sim ya kan ka jeng raya ka jeng im jonga mentah kapor kadap kat arpaji senia usama gawe kaliang ula pelum lut ya kata ketiar kitar punra ula tho ya gawe ka chithi bat ula bo ya kata ka chithi hapo ka sengkle jong ime bat usying na jangai upej ya lai ime ipa
urung haman lagawe pagawe ke kamera pan pet khadu ya kata ka yeng jongki namar mentah ka deka klimar ka bak khadu ka ba unmat ya ka jingsuk ka jingmen hayeng asem namar marsen mi na yeng un sekondo ya ka jing ka bak rau tam ha ka jing im jongo usam ura ya la ke jong kitiar kitar berulit klem pai din shu ha ka be kaliang pat ka safi kala pet ya kata ka baje ka baladap la pet ya kata ka baje ka baladap khat ar baje shiteng senia kala syong khop marway hakandong bat kadua ya ubli ha kata kapor tu ai bakani kapor kan nes bak bat kata ka ar baji kanong wanshu ha ka jing im jonga barkat ba kadang syong berkadang ta ngan lut ya ka jing suk ka jing kemana ye ngasem jonga bat mar simi na ye ngamtip ka kabangan kendo henry tangkawe ngatip bangan hun bangan suk rengkat padusam barkat ba kadang syong berkadang ta marway kapor kadap si baji bat hakata kapor kayo asngodon ere hagit jongki bat hangta kalatip pa usam ulawan syao ya ka kayeng wut hakata kapor bat kapit na jing hangit kayo iyo usam bat hakata kapor wut karum biang syeng daga jingting usam daga jengkermen u apsa ya ka safi hasurok kat baga safi pat kadap daga jing artatin la ngan lei rengkat pa usam ban mat ya ka jing haga jingim ni ngan syung hang ni rengkat bat imei pa hatu ka safi kan bat ya kata jingkular jongka ne kan syek kelaya usam bat hatu ubor ulap ban wan syawiki hakapor ka badai ya kata ngin sepit hak bentah ka pasar